khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Myntri Rangbah jong ka Sorkar Jylla u Conrad Kongkal Sangma ha ka 24 tarik u bnai Jylliew 2021 u la kular ban phah da ki pulit ki ban pahara ha ki shnong khappud kiba don ha West Jaintia Hills District khnang ban ïada ïa ki paidbah nongshong shnong na ka jingshah pyndik ha ki pulit jong ka jylla Assam. Kane ka jingkular jong u Myntri Rangbah ka long hadien ba ka kynhun jong ki waheh shnong jong ki shnong khappud hapoh ka jingïalam jong u MLA ka Mowkaiaw Constituency u Bah Nujor K Sungoh ki la leit ban pynsngew ha khmat u Myntri Rangbah halor ka jingshna jong ka sorkar Assam ïa ka police outpost ha ka shnong Saba kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka West Jaintia Hills District. Ha kaba ïadei pat bad ka jingshna jong ka sorkar Assam ïa kane ka police outpost ha ka shnong Saba, na ka liang jong u Myntri Rangbah u la ïathuh ha kine ki nongïalam shnong ba u la dep ban ïakren bad u Myntri Rangbah jong ka jylla Assam u Himanta Biswa Sarma ban pynsangeh noh mardor ïa ka jingtreikam jong kane ka police outpost ïa kaba la dep ban plie dang shen. Na ka liang jong nga, na ka liang jong ki nongshong shnong, ki rangbah shnong bapher bapher, ngi ïeng skhem ka nongrim ba ngi pyrshah ïa kane ka jingleh jong ka sorkar Assam halor ka jingshna jong ka ïa katei ka outpost hapoh ka shnong Saba. Namar kumba ngi i ba ka katkum ka status quo ka jingïakren ba na ka liang jong ka Government of Assam kam dei ban leh ïa kum kine ki jait kam, khamtam eh ha ban shna ïa ka police outpost hapoh ka pud u sam jong ka Meghalaya jong. Da kaba sngewkmen ngi ai khublei kyrpang ïa u CM jong ngi, u la ai ïa ka assurance ba ïa kane ka outpost ïa kaba ka sorkar Assam ka la dep shna ka dei ban pynsangeh shisyndon. Bad halor kane na ka liang u CM ruh u ong ba u la dep ïa take up ïa kane issue bad u CM jong ka Assam. Bad u la ai full assurance ïa ngi ba ïa kane ka outpost ïa kaba la shna ha ka shnong Saba ki dei ban pynsangeh mardor. Ka jingeh ïa i te mut lada em katei ka police outpost haitai, ha khap ka Saba, khap ka shnong Psiar, khap ka Sla, mut shibun ka jingeh ïa i. Neibhah lada i kiwa shong kiwa sah shaitai, i ku nang pynemkam ha ka deiñ. Lada i mada ong ah deiñ hang deiñ leh, da em katu ka police outpost jong Assam haitu ym ïoh da i. Emkam ïoh mo ïong leh ym ïoh da i. Ka jingeh i bun ha. Te kat kam te wei wa chna ki leh mut nang shai thaw jong ka Meghalaya hi, shai thaw sha area jong ka shnong Saba, ka Psiar, khap ka Sla. Te mut i na ka liang jong i te mut i kyrpad ïa ka sorkar, lada nang em ka lad jong sorkar u sngewbha ki pynsangeh mardor ïa kane ka outpost wa kitai ki Assam da chna ki, hajai thaw nang toh pait suli ka sorkar Meghalaya jong i. Bun sien jok pyndik ki i, te manda kat nang chong ki ham koi lum la jok pyndik ki i. Chwa library, chwa lai khyndaw kam tu leh i lada tang ïa chem ki mrap not. U ïa klam ko ki la tip i re. Te katto ba than da chong ki hitai, ka jingeh ïa i to ko khrok tam. Hitai ha Saba chong hitai kam te la 12 tarik sdang. 12 tarik wai ki ka. Ante. Kular nai te mut biang hi kular jong sorkar jong i. Tang wa wateng sar boi mele i ktien i kam na wan da bun sien i barabor sorkar Meghalaya jong i to rap lyndet ko. To rakam i klam, to raka i kam. I ktien te mut biang hi tang ka kam na wan rap duna ko. Kate to ka jingïoh jong i ko chong wa sah chai ta cha border sha.